Pai le ta sa chem se promise bung ai ba me pai. Ta memut ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ke Kongres Kelabu Jingkili ke Jing Pulut Pisah, 100,000 lais pak Kenepusan Klur daga Sorkar MDA, bailam daga National People's Party, bat ongru hatu, kini ke Jing Pulut Pisah ke Sorkar, ke pui shisha ne em skipat ba kiberit kibaria, bat kiberan kaman kentiu, ya ke baha kemiat, bat ke Jing Penkaru, ya kilar yo kam yo jam. Haga Jing Kram kilar petai kubor, hakan rudruk leber arah cara pohonriu. Sekretari Kemigilai Pradesh Congress Committee Ubah Manuel Barwar berabuk jeng keliru ya ke sorkar hak bedai bad ke jeng hiran ke yok kam yojam khamtam lele hak jaka sor kabla ki ujun hadu kar persen haba ai nuksa da ke boong bahaus nem arajar arpho arajar arpuar ketena PWD kelemang pisah kumbah news ba sapu sau klur ubah ubah la keno ba saus pak klur tam AA ke pisah kali tang sya uwe ubriu ba tang sya uwe ke parti bat ongru bagi jing pin kiu ke sorkar ya ke jing pulut pisah kam shim la ai jumin toy satya ya ki pat ba hendrik la ai jumin toy tang ya ki kat tokat ni tong atharai na kaliang ke kongres ndai bangi ya syokhat khangni namar ba of course nimdan ke sarkar nimdan manu ha assembly du bani branch phang ka kanika mat ke bangi mud bani kren matasni ke ai ke bakhamlong important matasni bangi kwa man tu thu ifi dei syphang kani ke budget ke banang shu announce na po sarkar man hakini ki khiniat sngi balengi kwa ban penni ya kan syakmat nomor ba ni ui lai sautili ki ba lesing khap ya pet kham benya ka baning kong kata ka capital expenditure meaning ka ba jing pelut ke sarkar hakano rukom ban kentiu ya ka yo ka kot ban kentiu ka ki asset creation kenang ba hadian habot kindan ki jing mi i ba phet how news nem ubau yad man hakani ka sarkar ko ong kala pelut kumba 100,000 crore lais pak na pusan crore namata ka capital expenditure ne capital expenditure kamde tanggawai kadon atli jaj kadon ka capital outlay but kadon kita ki interest payment and so on and so forth hoi ke sarkar kala khampanut khambon ne ke interest payment lu kala nang kiu khambon shu kala poi siku kala ka poi kumba arspa crore arspa sau crore sistem tang ke interest payment telada ka sarkar ka sedang menpenut khambon ru ngingat ya kata hoi kala punut khambon ne habak kut pan ka jingkeli ka bakham ngikwa ban kham pen suthu iki pai ba kalong ba kani ka jing punut jong sarkar ka poi shah ne em siki pai ba ki baret ki baria ka poi shah ne em siki pai ba ki badon kam ban kentiu ya ka yo ka kot jong ki ka poi shah ne em bat ka penmi ne em kita ki jat kam ki bapher pen dapat ka unemployment rate jong ni hapo ka state Meghalaya kala dei kumno ru 100% plus ada pipet ka unemployment rate jong ka urban le khamtam hasol kisor bapher kala dei kumba khat R% kam dei ka bakai ka unemployment rate ada pipet khamtam ki khina ki benang khilum menta ki benang wat ki kam ki bapher te ka jing pulut jong ka pisah jong ka sarkar kat jing pet jong hi ngim yu i ba kata ka spa ka pho ka lech shisha ni em kita ki brek bapher ngan chu IP tam iwe nuksa hau usnem nadu usnem arhajar arho hadu usnem arhajar arhuan ngisai ke data juga PWD baki omba kumba news pa khat sau krore news pa sau krore ka PWD ke pendut ki project ki bapher jong PWD ki asnem ndai lada feedback pan na kita ke pisah ke baka la pendut ke PWD ki projects jong ki public projects ki bak penyan ar PWD kumba saus pa tam krore keletang sya uwe beliau keletang sya uwe ke parti telada pimut sisa ba kata ditang ke nuksa bang syu atang ni iwe department tekamut sisa ken ha baki om ki beliau ba spa ko keletang sya kindiat ti berkas pa ko kala nang penkiu syu yaki kam dei ga dei bo syukran tin ham saya mo ka dei tin ka ba se ke shong nong rim ha si sahi te kita ki jing pendut ng sarkar kita ka peni ba ka sarkar pleng ha kanu kom la ka penmi ka pisa ban pendut makana ru mdei ba ka ong ba ka aya ba pun ba ba nambat kentiu ka yo ka jong
barok khaj ban improve ya ta quality of life jong barok khaj nei ka shu ai bi thik bi tangi ki bre jong la jong shu ai bi thik tangi ki bre ba let's say kan nang khaw ka spa jong ki let's say kan nang khaw ka party ka ba dang rule menta to kum ha ka ta ka kemti la da pi pej ba yap mano ngi yap mangi pej ba te la da ka sarkar ka pen kop so kan no ru ba khala pen lut pisa sibun ban kentiu ya tayo ban kentiu ka state nei tu ka jing kentiu jong ka state kata ka GSDP bala nang kiu ka nami usnem kata ka spending ka bala nang kiu manos nem nei ha ba kut pan ngim yu i ba ka tu ka spending ka lej pan nei em si babun ngur ki brio ki yo tang knet ngur ki brio kata ri ka first and foremost ka bangi kwa ban kali ya na kaliang jong ka party ya ka sarkar ka pemerintah ban ngi kentu ya ki lada ka long nang ni syakman nai le kan kumta namar ba kalapoi ka kalapoi ka ka por ka blessing in a pet in ya chirum chineng yu i bo pon palat ki khna menta kim yo ka kam ga jam kim yo ka ta ka opportunity ban trai kam ru ni mi i sisa hita ba ka ta ka wealth creation mo ban ong ka spa ka pho ban kan ti ka yo ka khot kam da le sisa hi ki pa ba ro khai la tengi phai pan na ka capital expenditure let's say ka health department mo ka health u ka ka ta ka benshu ong no ka health jong pa ba hi benshu ong dai ina pet kum makalong menta ha ka health budget jong sarkar kum maka ong bakala spend pisang laki-laka nadu pen nadu usnem 8,000 apuway hoan ka spend tang kum 6,000 si spa sa ku crore hausnem 8,000 atusan apu hundeu kala spend kum 8,000 crore kala long double ngam ong ba ka krem spend di sarkar hendai lada pipet si shahi pat ya ka kot ka khia am kham tam ki mar ki mata jung ka kot ka khia lada pipet ya ka CT scan machine lada pipet ya ki dawai lada pipet ya ki ru ki ba penan kam si shahi ka kot ka khia ka de ka ba ka inflation jung ka kot jung ki mar ki mata jung ka kot ka khia kim de ka inflation ka ba de jung ujuru jam ka inflation rate jong ka hapo India jungi menta kala dei palan ya ka khat 100% sisnem meaning katiar ka basyongdor macam snem sis pa tingka menta ka basyongdor sis pa khat 100 tingka la ta pipet tang hapo ka new class nem kala double ka rate telada ka sarkar ka ong ba kala spend khambun handai ka spend hai kam dei tang ka lan ka pisah ba pila man spend handai ka habakut pa ngi kwa ban yu i hakanu ko kom ken ki spend pila penlut ne man thet jing thia khambon pila penlut ne man thet ki machines let's say kum ki CT scan machine ki MRI machine ki khambon ne la da pipet chi cha ko kom spend ka pisa ngam tharai kan ne bon na tang ka inflation jo ka ru kala palat ya ka ai ka ba spend ka ba penlut husnam 8,000 arpo let's say 6,000 crore ha ar la da pip kenya ka jo ka pisa ha ni usnam menta kala poi kum 6,000 plus 4 crore te la da ki penlut 8,000 crore ngami i bakal akiu sisa kata ka jing spending hapo ka health department te ban ong hi bangila penlut pisa khambun matai ka health department lada supet imbe kanum poi siapo siaka madan ken nomor ba PE kidan ki parameters ma manshu omno ki balapau mde baga ni sushna mangi kadi ka socio economic review jom 2025 jom ka sarkar jom Meghalaya hi ka peni benia ba hi hamne bawat ka jing khakhun ru na ki sispa ngot ki kilom kemi ki ba khakhun tam ba nyo phomut ki kha hapo ki hospital lada ki kha ha ki ka kital bengi khot ki institution lai phomut ki kha be hayen na ki tu ki lai phomut ki ba kha haye ki om tang 100% joki ki ba let's say don mano ki don ki midwives ne ki mano bapen kha ki babon hi ki break kim patio kata ka basic healthcare ru hadu menta hapo Meghalaya jungi tela da fishu omba pila spend kata pisa khambon hane ngim yu i pat ba kata ka jing spend jo phi kakta sisa ne em yo uduk usuk kakta sisa ne em ki pat khamtam chenong kendong pli kidang wan hi to ka jing sitam menta wat ka vaccination ru kadang duna wat ka ru kadang duna ngam yu i ba manaus nam kanang kiu kiu habang iong ba state kala nang kraw spa ka pho habang iong ka state kala nang kraw ke ngi ru mi kwa ban i ba ka quality of life ru ka de ban nang kraw ke ni kwa ban i ba ka jing im jo ubri ru kan nang baha ke kamsa ka jing ma ka long ba ka pisa ka ba penlut ka sarkar kam laj chu pa ba te ka sa kot bitang hi tu ki khnet ngot ki bala pam lu ki ka pisa ngi jong ba khan jong ka pisa jong ka bari ka hok jong pa ba ki la bam
ketika spa kapau kada bakal lait kan situ ki benang ru spa kinang kraw spa ki benang duk kinang hiar ka yo ka kot pakinang hiar kata ka quality of life ladang ipet ya kata ka healthcare kum bakalong mentang mas ngohi nakaliang ka parti di man ngohi ka sarkar ban ngi tentu ye ki balasi ketika budget pila ada pisna ndai pet kham banya susu ye ka ba pidi bande ye ka ba pidi bande namal ba mathalai kal apoi ka pot mentahi ban pet ka cabangi phai ka jing jinjar ka jing system khamtam ju ki pa ki pho kala nang ta susu ye ka imlang sa lang dini kala nang ipet pasase ka education ro ka education ho ai ka jing puli ka jing puthi ka ka bangin snow ba ki don kam ba handai kumno ka sarkar pat manhagani tang hawi nam mentau nam ru ka sakut betang hita ilai hadang hindus pak crore kata ka spending jo ka sarkar mentaka education lada pipet pat ka basyakman makanaru usuk ngathalai nga honorable CM ni hapo ka assembly hu kumna uang baka estimate jo ka education kan datang lai hadang lai pak crore meaning ya ka spending jo ka baka spend mentau nam bari ka spending ban spend nunus nam uban wan kan hiar hadu lai pak crore lada ka hiar ka lai pak crore tebali ka education sector jungi kami hu lada pipet ya kan ka data ka da pau hi hang ne ngathalai nga hapo state jungi hapo ka secondary level higher education tang kumba khat sau persen deh na kisis pak ngut tang kumba khat sau ngut ki student na kisis pak ngut ki student na kiliang ki shenrang ki ba continue ban pulih tang kumba arfu arngut na kisis pak ngut na kiliang ki kenthai ki ba continue ki ban pulih tang kumba khat prangut ki student na kisis pak ngut ki student ki ba continue ki pulih bomut hi ba pon ki student menta kim tre su ban pulih ki la kwa ban mi no naka jing pulih balai ki kwa ban mi no jing pulih lesi ka sarkar ka penlut bah kan haki ki jing don kam ka balesi ka ban yarap iki lada pipet tang kum ki kot ki selaru ngamong ba ngidi ka de ka kamram jingi ban keli do di bolok khai ki jing keli mo man la ka pol na pet na phai serum seneng wat man ki kot man lo snem ki phe si phe lada sukhen men jonga ipuli class 6 menta nga song class 5 nga adi ban lej no sa class 6 next year ngarang la ban penukam da kajuk kot ke ba ipuli men ni la ka pipet ka syllabus mentam man lo snem ki pen pher anda lej mamut ban puli da kajuk kot ngamla si ban juk ban puli da kajuk kot namar baro khoi ki kot isla ba ro khoi ki la phen dot te mo kata ki ka yeng ka sam ki mi ki pa kin khap thiet si thiet kot thamai haduk anu ki la ban offer to ong fi nga ka education kam ni ban chu pher haduk ata man lo snem ba ki khna ki ba puli ki ba puthi ki bleu kim don chu kata ka bor ki ban le thiet ki kot thamai man lo snem kim yo shu kata ka jing puli ba pun tak dau ki sedang ban i sunan sa ka puli ka puthi ru te kan ni ka kata ami ke ban wal na kaliang ka sarkar ru kam tre pat ban penut ban pisang kam tre ban om ban kentiu susu ya ta ka kot ya kata ka jing puli puthi jadi ini likely banga ngasmau ide masyu om no ki resort ma jong ka jing penangkam jong ka jat penriu jungi kawai de kata ka kot ka khya kawai de ka puli ka puthi pat kawai de kamno phi penut ka pisah kanu ka kom khnang ba ka pisah ka spa ka phau kan le ki pai ba na kini ki lai kan ting pet kat jing pet jungi ni i ba sarkar ka yan bakla palan but hapo assembly jung yu i pan ba ka sarkar ka pet benya te kini ki tementa tada fipai pho hinyo 0.8% Arpunyo 0.5% kadika ka multi-dimensionally poor people, which means kadika poverty line people. Arpunyo yeng nakashispa yeng kibriyo kimyo kakot kata kayo kakot kababiang. Telada ka long hakata ka rukom tu superkat mafika education ru kambiang ka health ru kambiang kibriyo kinang taman ka jingduk ta siya ken kanya kata ka jad banriyo jungi. Telada suki ngem yu ipat baka sarkar ru ka penlut pisah ka rukom ka badai ka balasi ban kentiwi kata ka kot ka khya ban kentiwi ka education te ini poverty ri jungi bala radon lupa kata ka level ka bala high nang ni sakmat iteng iso bakan nang kiu susu te ngathalai kadika kamram jungi mdei ban sukudokti ke jing bakla jong sarkar hane kadika kamram jungi balasi kadika ngiru ngedi ban pensuthu ke sarkar bakim dei ban pet kata rukom kedi ban let's say relook biang kata ka budget ka bagi bakile focus susu ka health focus susu ka education focus susu ka capital expenditure wanum ailat tang masuyo ban bam tang khendian mut kita kispa ki pho ki bala don lupa kispa pho ailat baki be ki breu kitnang yo khani ge ngatharai ban suya kren hani namar ba ka jumut jong hari ka press conference ni mentam de ban karukti yano ru
Katu ke data ketika ika bangila yo ketika legitimate data bangi yo napo PWD hi habangi file ki RTI ki atharai nga officer finse yo hi dala dei ka bor bade ban yo kajing ketu jungi mtam dei bangi kwa man kedo yo no ru ni di betang man pesu thu i pai ba ken bakar kom penduduk pisah ke sarkar katu ditang keduk sa banga IP na kalian dari PWD department kepala sih kumba nak pila su thu hi nak news pa arfo kurur kepisah saus pak tam kurur ke ya tang shubai brio anu brio tu kami hak ke teban sei ke keteng hani kam dei ke kom mo nama ngi ya keren nama ta jaj bendrio ni kwa man kentiu ke jaj bendrio mendei ban ya kedok ti jeng bakla jono no ne ke bro khat mendei ni kwa ba ka sarkar kan nong sensitive enough kai man so thu ba le sin nang ni shakmat kam dei shu ban ya hai dai ru kom te kumbaong CM jungi dei ba ka we are one of the fastest growing economy hapo ka you dei ka GDP ba pinda perkhat ba ka GDP kam dei sisa tang bacu ono ke income ju ki pat bang ka dei ha kanu rukom ka sarkar ka spend ni ka pisaru ka GDP jungi kan he bet lada ka pisa ka wan shu na po ki central grants ki ba per chenim dei lada ki dang bon hi ki central grants ki banang wan pre budget discussion ngamben ni to kapiang kita ki saski project ike ulashna kata sinking fund room ka boong ba kin siu biang ikti ki loan ki bang niyo ngamong ikaturu ka di ka pasniu te ka biang lo di to barokhat hindi lada ka growth jong ka economy jong hi kala dei sisa kata ka 10% kata ka 9% ka ba le singi outrun bad iki state ki ba khambon ro dei hindi habakot pat ngim ong ken ba katu ka growth pat kata jeng kentiu jong kata ka yok ko jong ka state hi bar ko bai kam dei pat ken bandai tang sa kandiat kti ka jing ong jong hi ka long ba haba kadam ka growth ngi kwa ba ka wealth creation ka di bandai ya baro khat ken mantakan mentoy yu lada ka state ka ong bangirus pa andai habo pat ba per haba kut uduk te habo pat ba baro khat pat umyo ko dasa ka ba ka mga sutiang ay kalong ba khamtam ki khna ki pli jungi umyo ta ka kam ka jamru ta kan mentoy yu kan spa ka pho bo ta kala alek kan se khindiak ti ta ka to kam don yu mentoy kan te habang ya tre ka politics habang i kwa te ngidi ban kentiu ya baro khat ken kata ken ke sending truckloads of oranges to Delhi or to Dubai is not market connect. You can do it one time to go and showpiece yourself that you have very good pineapple or you have very good oranges. But where's the market connect? There's actually no market connect. Where's the channel management that is supposed to be in place? We have no channel management. And the government should not get into channel management at all. There are so many parties that are there who can help with the channel management. We need to focus on what we feel. That whatever we focus, whether it's production, whether it's food processing or anything that we focus on, what we need to do is we have to create an ecosystem so that at least the market exists for us. You understand, no? But I think the intelligence should come from the government's perspective. And there's so much opportunities. Yeah, like I'll give you another example if you want to know. Lakadong turmeric. Okay, Lakadong turmeric is still being sold in the market today as a food item. Right, but the turmeric, because of the high curcumin content and so on and so forth, can also be used as a cosmetic, especially during weddings and so on and so forth. Nobody has taken full advantage of that. So many friends of mine, if they get married, they call me up and they said, Manuel, send us some turmeric because we need it for the wedding. So we send 3-4 kgs, but then that's a friendship way of sending it, right? Can't we do a branding exercise where we sell Lakadong turmeric as a totally new activity together? Because we don't have production capacity to match the entire consumption, right? But then we need to look at it from a different perspective, and I think these opportunities can only come when there's a healthy debate, when the government starts looking at it in a very serious matter, which I don't see. Till today, while Prime is a very good activity, it's a very good notion that is started by the government, but I don't want it to lose energy over a period of time, because it's going to die out if failures keep on happening. Because at the end of the day, any business will never thrive if you don't have a good channel. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family.
Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.